Parlok be menta suggestion nga pediang subhai phi hakane ka channel bani blog ha shua bingin ya yene video shakmat singo bhaban subscribe ya kane ka channel ni de ka sarkar ki scheme ki baper ni persyam manwarna syaki thleu yeng syaki thleu sen syaki longkme syaki lokpa syaki khon sama namar bangi kwa ban thau thmai ya ka long yeng ka long sen gata ka de betuko bat ga ong ya phi da ka bagi la ban le kumka kajat benriu jungi ka kiu kajat benriu jungi ka kiu kata ka parti ka bathmai no i anu bopli ur presiden leba usuleng halaman ka jaka man kasni tama umar we ko ki long kome ki lokpa ki khon samna ba e khantam tongin ya husiar ya kibakum kini ki jajing pensuku bakla mulai nga ong ya pina kaliang juga parti NPP Ibu Ahmad Jongpi ya ka jingterwa ka jongi ni kwa ban syakri ban penjana ya ka jela ka jongi ya ki laipo reu kali ki konstitusi ka National People Party NPP ha ka jingilap election jong madu prestun unang bahaban penbit yagi paiba ki nong song jong kori kasi ki jong Ukraine ki kintin ki balai pho jaj lai pho skit ki paiba ki babit ki langop ki paiba ki bastat kim ngom kat badang sinsyar ka nega National People Party NPP ka jelame khlia ka jongi kan iya ki sngi ki por ngongai phi perlok ka jingkren politics jong nega National People Party NPP ha ki sngi ki bladep bat ha ki sngi ki bamanta ngongai phi naingen ka jingkren politik sukan rekes sang mane madu prestun ne siu balang dhar ne siu bhawat yengen namar bakine em ki plan be ki target be tangi kintin pen big tangi kintin pen ngop ya ki paiba ki nong song snong ti ki paiba ki nong song snong ha ga jing bom suthu ha ga jing bom prakhat bha ha ga jing bom yo i jingai ngongai phi bun bha ki nge ya ga ne kintin jali jum jong ga National People Party NPP ha ba ki ngop ya ga National People Party NPP kathma kadon napo jelame khlia jongi PE tulung pengdeng PE ngi hab bani mi madan PE ngi hab bani mi paiba bani persya hagan ngi sarkar khamtam le menta gisngi POE bagan ngi sarkar me khlia ga jongi em kan iya gisngi ki por nga ongai phi ka dangelam bakla shishu nadu bami ka voice of the people party nga ongai phi perlok tang ke parti VPP kabaile persya ya ke sarkar kabaile persya ya ke National People Party NPP namar baki wei ki parti ki badon hapo jelame khlia ke jungi kim nut ban persya ya ke parti NPP namar ba ke parti NPP longkum usim longkum kasim ki wei ki parti like no tangga VPP Henry Baro ki manesim baro ki mane baro ki dem krup haka National People Party NPP pet tanggeriam ke jongki se kini ke National People Party NPP ng MIP kadai ke parti ruspa ke parti tit briu kideng kut kideng tailut Henry haba pai khamat syaga voice of the people party long ko mapong sop tingi pong dagi t-shirt pong dagi petalun jin pong dagi petalun traksut biang bet yalap election bet parti dengan parti shisha nadu bami ka nega voice of the people party hapo jela me khlia ka jungi nga ongai phi perlo ka nega sarkar me khlia ka jungi kamyo shu ban le ka amon kamyo shu ban sinchar don bor kamyo shu ban le bor kamyo shu ban le mon hakin no ke liang ru kamyo shu ban le lamale namar ba ka jing don jong nega voice of the people party ka don ka badon jing krishan bha yangi paiba kalong ka bayar rap bha yangi paiba ke nong shnong ya ka nega jing don jong nega voice of the people party namar bang ongai phi perlok lada don re nega voice of the people party hapo jela me khlia ga jongi kaba yele persya ha ka nega sarkar me khlia ga jongi ngongai PM gwi parti na shanya shu kini gi parti ngongai phi baro kiri lut baro kiri lut khop haying bisbak longkum baset bahak senduk lai tala bisbak kimi shu watang kendero PNM ya ketu ga jingi ki habai de bak tulum pongdeng kino gi parti gi balami ang tu tang iwe parti ro mdon ra tang iwe parti dai BJP ne tagi UDP ne ta kongres ne tagi iwe parti am kim mikmat ang tu light tang the voice of the people party kabami kabaile persya ya kan ke sarkar me khlia ka chongi Henry ban shnya iwe parti of julong